Hello, ka jingkublai pi se jisin biang haga kerteng turai Jisu. Ka kubor hani ka por gade. Jisu uklaman pendam yugo hukum. Uklaman PYNSKHEM royeka. Ka gospel jong Matius kolong gaba. San ka kor bakhanyo gade ka teks gade ka. Ka dukot Bible ka bang ni puli mentahani por. Kalau nak san kalau san kalau bakat nyo bang kum ni Jisu ong ini ktien ong wat mot bang awan ye ban pendam ye hukum bat ikinoi tolpa nam shongwan ye ban penjot hanre ngawan ye ban PYNSKHEM ka Bible kasih ke translate itu ketin PYNSKHEM kade haji syah ketin pereng fulfill gumot PYNDEP te kam hanre kabashinganya kam dei bangin let chiga Bible pereng namar kabashinganya kade bangin nagabanta ban batai ya Bible dei bangin ngire ban let shiga ktien original jongka so yaga testament bathamai yaga gospel jong Matius la tho haga ktien grik but haga ktien grik yaga ni ktien haga ktien grik kani ktien fulfill kadai PLEROO lani PLEROO PLEROO rega kena kadai PLEROO ngan pulih menga haga grik haga Bible original gede gumne wat mot bangawan ya ban pendam yaki yaka hukum lani yaki non tulpa nga khlemwan ya ban pendam harengawan ya ban PLEROO ngawan ya ban PLEROO keketin PLEROO komot PYNDEP kam dei PYNSKHEM keketin PLEROO kadai PYNDEP kam dei PYNSKHEM yegini keketin PYNDEP leni keketin PLEROO kadai leni PLEROO lani pipuli ga yiglong gaba impuli long gaba ar ampuli Bible kasing ampuli Bible kasing long gaba ar Matius long gaba ar kot gaba khatsan lada pi kakhana re ni harim Jisu harim bo Herod shathok hagito gi rusta nari mingi utmui ga ban penjot ban penyap no yo u Jisu te u angel blay one ho Herod u ong u ban pet yap sheri Egypt but u Joseph u pet yap sheri Egypt but u ura ilo khon but ke Mary kilet shah sheri Egypt but hadin bau ki bana bo Herod layap ki one pai pat sha ki mut one pai pat sha Bethlehem hare lawi mi pa biong angel tra bodo ong ubon lake sha Galilee namar u khon jong u sunshar haga jeka jong pa ju Herod ten u shapting namar kata u Joseph u lake sha Galilee baru poi hash nong Nazareth but usa haga Nazareth hare yegane get khot haga nong ba ar khot ka ba ngan pulit khot ba khatsan kene gede ke jiwan jong Jisu nari Egypt ke jiwan pa jong nari Egypt bat ul shong hang ta hadu ke jingyap u Herod ul shong hari Egypt hadu ke jingyap u Herod bakum ta on PYNDEP ya kata ke bala ong do utrai do non tolpa udo ong na Egypt ngala khot yo kon janga bala Jisu let shong Egypt but bon PYNDEP ketu ke jing shong jong Jisu ha Egypt kedai ban PYNDEP de ji ong jong no tulpa
na Egypt ngan khot yo kon janga katu ktin bon pendep ye ga jing ong jung sia kadai ka ktin PLEROO lo katu ktin bon pendep ye ga ta bala ong do tra ktin pendep hang to kadai nag hag original kadai PLEROO dan PLEROO asagoi pat haga hadin bo Jisu let hadin ba u herot lu ula shaphang kumto ke u herot ula dom hadin ula dom u ong ba baru ai hukum bakin penyap yaki kon hapo Bethlehem arsnem shapo nedo arsnem shapo bat kadon kecing yam bru ka ba shirkai hapo Judea hata kapor hapo hata ka shnong Bethlehem but unong bat ka babel kong kuni hagunong ba arhi khot ka ba khatnyo te kumta la pendep ye kata ka bal ong do Jeremiah unong tulpa udo ong harama la yo sngo ye ka jing sawa ka jiyam bri ba khra ka Rakhel ka da yam namar lagi khon ka monro bo on pentengen yaka naba kim don show kene khot khat nyo ko ne ba kumta la pendep ye kata ka ong do Jeremiah no tulpa kedo tin la pendep kade hak original kade PLEROO kamut la pendep halo now la pi pure tham shirum ban hadin ki jiwan pa jong Jisu ulai baru shong sa hapo Nazareth ka khot hadin ulai sa hapo Nazareth ka babal kong khot ba khot ka ba arpo lai kong kumne haba ula poi ula shongdu ha ka shnong ka bala khot Nazareth ba kumta on pendep ya gata ka bala ong dagino thul pa on khot yu nong Nazareth kum ba on pendep ya gata ga jing ong ha gi por man berem on khot yu nong Nazareth kedok tin on pendep ba on pendep ya gata bala ong kedok tin pendep untuk kedai ke PLEROO hak original kedai PLEROO now ladapi polisa kawai okay ngan polil nong sa ye gani ktin ngedang yai wat ye gani ktin PLEROO halong basau kat khot ka ba kat khot balakus o kat khot khat sa kene gade ga jing u Jisu hadin bolo de pembaptis ulek phadiam sha Galilee henre ukhlem de sho Nazareth wan shong ha ka pernam ba uwan shong ka pernam ka babal ong khnang bon pendep ya kita bal ong do isayano tulpa do ong ka risa bulon ba gnap tali spam ka duro siliang ka Jordan ka Galilee ki jento ki brig ba shong ka jingdom ki i jing sha ba khra but kita ba shong ka ri ba sngim ka jing yap lami ka jing sha balem le shong hapo ka pernam ka bodon ka ri jong ke zabulon ba natali khnang ba on pendep ya ka ba la ong da unong ye tulpa kenapa on pendep? Betul ktin pendep untuk ada ktin PLEROO. Halo, PLEROO. PLEROO. Kita ada original. But ngada pela yo nong translate Bible kasi. Bo translate yang haganong pohong pesan dekat bekatnya. Ukhlem ong shoban pendep ong pat PYNSKHEM. Kene gede ga rukom translate ka bomday namar gatu ktin namar ngamsho lawan ga ban pendam hukum hanrai ga ban inene no tulpa ngakhlawan ga ban pendam hanrai ga ban PYNSKHEM kam de PYNSKHEM kade ga kti hag original kade PLEROO gumot pendam so ga rukom translate ka badai kade ngamsho lawan ga ban pendam ya ka henry ke ban pendep dalam sana tu deh kakak dia tiada ngatip deh dia orang pi henry ke ban pendep uji suklam mana ban pendam yang hukum nomor ulah ban lada upendam hukum kemud ulah bakla nomor uan hakan nongrim jong hukum bat hakan nongrim jong kinong tulpa uan hakim mau nongrim jong hukum kene ke ktin hukum hane kam de ge hukum kene ke ktin hukum hane ke thau ye jing tho jong Moses bro koi
Nama pide ban pulih benya. Khlem ong ngam syam lawan ye ban pendam hukum. Khlem ong ta. Ka ong ngam syam lawan ye ban pendam ye hukum bat kinong itulpa. Pihe bangi pulih Bible ngalak khluit mentan namar. Sompama ingat. Nga. Ban hawangi pulih Bible ngide ban pulih benya. Amdai ban syu pulih najrong gumto ban amdai ban da pulih da kata ka bangi la dol pa hagi jimu berkat jingi ban pulih benya ya ka Bible bagi Bible go ngam syam lawan ya ban pendam ki ya ka hukum bat kinong tulpa ya kene ka ktin hukum bat kinong tulpa ka hukum bat kinong tulpa kene kam thau ya ka shipa hukum kene ka thau ya ka hukum ka thau ya ka jingtho jom Moses Genesis Exodus Leviticus jingkhen ba Deuteronomy kene ka de ka hukum hakiwe pat gihtin ikot eka ga Pentateuch kidai ki sang teli ki jingtho penta kamu sang so Pentateuch kidai ki jingtho sang teli ki jingtho jong Moses kini ki sang teli ki sang teli lekot ki ka hukum hag testament barim amin ang testament bethamai bar aba babel ka onga hukum ka khlem thau ya testament ka khlem thau ya ka khlem kren ya ki shipa hukum don hi ki kep ki bakumbo pol ukren spang ka shipa hukum gida ki hukum ya ka bala tho homao kata tho ya ka hukum ya gitu shipa hukum hare haga testament bari ma baga bible ka kren spang hukum bat ki no tulpa ka kren shaphang ka testament bari borok kowe bat dong gum ngam selawane padam hukum bat ki no tulpa ngakhlaman ga ban pendam yaki ngawan ga ban pendam Jisu wan haga norim jong Moses wan ho mau rim jong jingtho Moses bat ki jingtho jong kinong tulpa na kata kata umla ban pendam yaki wan chi hagi sha ban pendam kani kektin hukum bat nong tulpa kade hagi sha katho ye testament barim borok kowe namar kam dai tang hang ne yagini kektin kam dai tang ne lada pi puli how Matthias kolong ba ngan puli man ngelak de record ada tho kolong ba alright okay halong ba nyut khot khat a kolong ba nyut khot khat a kani gede ga bangan bata epi ba kani ko hukum hane kam thau ya ka shpoko ka thau ya ga jingtho jo Moses baroh kolong ba nyut khot khat a namar kata ke baroh ka ba ki ka ba phikwa ba ki brukin le epi to pin le yekiro namar kane kalong ko hukum bat kinong tulpa kane kalong ko hukum bat kinong tulpa kamdan hagat chupo hukum kane gade haga jingtho jo Moses shikintin gatho ye jingtho jo Moses ke bade ki santale ki jingtho jo bat kinong tulpa kalong bakharwe gat khot ke ba khatlai nama kinong itulpa barobat ke hukum kiri itulpa tat hadu Yones namar kinong itulpa barobat ke hukum ki itulpa hadu Yones kemudian Yones udai unong itulpa bakado do jong testament berim bat kaya bat namar bado unong itulpa jong testament berim ka hukum ka tho ye testament berim borok kowe now ngin pulih dia ngan seperti dia pinmar ngan pensisa api bakam thau ya get chipo hukum ka thau ya jing tho jo Moses baroh ka thau ya testament beri borok kowe namar haba ka testament beri kren spang hukum berabor ka kren ro shaphang berabor ka hukum berabor ka don be kinong tulpa kam pim kham lap tang ba kayem be tang hukum berabor ka hukum bat kinong tulpa ke yai lang ha ka sentence ha we pagwe ga lain jong jikren la de Jisu la de apostol ha ga jikren jiki bade hukum ka ki kedo ba ki kren ba shaphang kinong tulpa namar ka hukum kam kren ye gi hukum ka hukum ka kren shaphang ka testament barim hibro ka we now lalu boleh lo bakat okay ar khot ka ba sopo Matthias ar sopo Matthias sopo ngan penipi hakini ki ar
ki hukum hakine ki ar ki ka Bible preng hukum ne on these two commandments hang all the law and the prophets hakine ki ar ki hukum lasdin ya ga ain but ya hakine ar ki hukum lasdin ya ga hukum bar kino tulpa haba don ke hukum ka don be hi ke jing kren shaphang kino tulpa ka hukum bar kino tulpa ki ya langkum ne Pimla banong Jisu khlem wan ban padam hukum full stop wan ban PYNSKHEM ka pimla banong unta pidam pulih Bible namar ke hukum bat nong thulpa ki yai haba pulih Bible pulih gumne Jisu khlem wan ban padam ke hukum bat kino thulpa lenei kino thulpa khlem wan ban padam ni chicken tin khlem wan ban padam ke testament barim wan ni ban pendep ye ke bala tho ha hukum ye ke bala tho ha kino thulpa shaphang jong gata ga de ke jimut jong to khot ke ba khat nyo Hagunong ka ba, alright, kalno Lucas kanong ka ba kanriu khot kanriu Lucas kanriu nga kwa pan nga balay nga puli gumne namar nga kwa ba kaega ba nga ong akhlem ong daga ding start riu nga kwa ipi pinyo I ba nga puli naga Bible kalno ba kanriu khot kanriu ka hukum bat kinong tulpa kila ya tulpa tat hadu yones nadu ka ta por hima blay la ka bat kita ya baklan shime ka bor no ke hukum bat kinong thulpa hi inem ka Bible ke hukum bat kinong thulpa hag arbusa implen arbusa wat khot busa bat ulo ong te ki yakini ke baroh ihtin ke bala ladap kren pi man ba ngadang don bat pi ba kita ki baroh badai ban pendep ya kita ki baroh ya ke bala tho hag hukum Moses bat kinong thulpa bat hag kitab sam shaphang jong habago now kini kita tangkap tu kan ni alright tangan ngin ngan penipin ngi sti jong yonis kini kita ga bangun jupuliman bapor sti gospel yonis omba ke benengkong dekat ke ba sabsan Philip ula syam yonathel ba ulo ungila syam ya uta ubo Moses hago hukum bat kinong thulpa ki tho shaphang jo ke hukum bat kinong thulpa ki tho shaphang jong ke kam apostol ma bakhat lai khot bakhat san apostol khat lai ka san kene ke jilap jong Paul barabo Paul ila ongkum no khot bakhat san hadin jong kita gajing pule ya ka hukum bat kinong thulpa kita ki nong ilam niam ki ong ya upol bun laro don e bana ha ga sonago ha ba kelong jing seng po sonago ki pule ya ka hukum bat kinong thulpa kini kita ki tangkat tu kan ni ngan puli last gawe ngan puli last gawe kede haga okay ngan puli shwa mo ba arpusat khot kasa kam apostol no arpusat khot kasa hare kini tinga phala alright nga mane yo play jongi khpa jenga nga ngero ya gata baroh ka bala tho haga hukum bat hakinong thulpa upol ong nga ya gata baroh ka bala tho haga hukum bat hakinong thulpa haba ka babal kren hukum khlem kren shaphang go ispod le hukum ka kren ya ga hukum baroh we ya ki jing tho jong Moses baroh santali dai tang ya ki to gi hukum na do Exodus ka kren de shaphang jong ka Genesis de testament bari maro we now ngin an pulih hakal nong ba okay aro prat kot apulai kane de jilap jong Paul but habo upol haba gibru ki wan haying jong Paul ke bo Paul le upol le pen bore ki kot ba apulai uda pen bore ki shaphang Jisu na ka hukum jong Moses bat kum joro na ki prophet na ki no tolpa na do man step ado janme naga hukum Moses ba nagi no tulpa kabang aku balenga pulih kane kadaw kolong ban pen Egypti bahaba ga Bible ga kren ba ga testament bring kren spang hukum ka khlem kren ye ga shpo ko kren je ya ga jing tho jong Moses ba kum jo ye ga testament bring baro ka we ka kitab jong kino tulpa baro Isaiah Jeremiah Daniel Ezekiel baro itu kino tulpa kabamot ka kren shaphang ka testament barim ngan pulih stang gue lar gue jong kitab Rom jong da city Paul chino Rom alright hare manta la pen pau go ho play ka ba khlem
ke hukum bala saki ya kata ke hok jong belai da ke hukum ban de kinong tulpa ya ke hok ke ba khlem ke hukum ya ke hok ke ba shabar na ke hukum ya ke hok ke ba khlem ke hukum la saki ka da ke hukum hi mo da ke jing tho jong Moses bat kum joro da ke jing tho jong kinong tulpa la de pik kan mau ya ke jing lap jong Paul habo Paul ya lap hagal nong ba arpon riu u ya nga khmat jong Agripa baru ong kum ni nga khlem ya lap ya ke ega ba Moses khlem ya lap nga khlem ya lap ya ke ega ba kinong tulpa ki khlem ya lap u ong nga kren ya ke ba ki hi ki kren khot arpla ka ong ba ka day khot arpo ong nga ya lap ya ke ega ba Moses ba kinong tulpa ki kren khot arpla ka ong ka pansisha ke ega da ka jing lap jong Moses ke ega da ka jing hikai jong kinong tulpa kare gini ba ukris ude ban ni sha shi tom hadin gata un sami pat na ke ba ya so kumta ke ega Matius sangkat nyo ke khlem kren shaphang ke hukum ke bere ke shipo hukum jong Moses ka ngam shon wan ke ban pendam ye hukum bat kinong tulpa kamu ujusong hum nga khlem wan ke ban pendam ya ke jing tho jong Moses ki sandali jing tho jong khlem wan ke ban pendam ye ke testament berim baroh away nga khlem wan ke ban pendam ye kitab sang ngawan ye ke ban pendep ya ka terus ngamanta ladap shubo manta ladap him ngai ba ladap hi ong ba wan ye ban penskem ye ki ladap hi ong ba wan ban penskem ye ko hukum kamut ngidai ban kaban kong gede ke testament amen ga shpo hukum kawai na ki hukum jong ga shpo hukum kede bangin sumara ga sin sebaton shubo lada kadai ban penskem ya kata so ngidai ban shongsingi ga sin sajang ngidai ban shongsingi ga sin sebaton shubo la ga long kumta pimla ban shushim tang ya itu idkhot chidkhot naga hukum baro kowe bat le tang ita chidkhot ka hukum ka kren ye ga jing tho jong Moses bro kowe lada pi ong bang ngidai ban sumar ye ga sin sebaton pidero ban ot belang yo ulang somo pidero ban ot biang yo mesi pidai ban ke ai ga jing kenya ha ga duan ha ga temple pidai ban let niam pidai ban rakhi ga niam ga jing like pidai ban rakhi ga niam jong pu khlem thiat niam jilat pu khlem thiat ga ga jo pidai ban rakhi ga niam jong ka trumpet ga niam jong ga turo pidai ban rakhi ga niam jong ga yingtre pidai ban rakhi ga niam jong pentecost pidai ban rakhi ga niam jong so no kong pidai ban rakhi ga niam jong ga jing kenya jong jing penyeso pidai ban le ya baroh ke bala tho haga hukum jong Moses ga jing tho haga Leviticus Exodus ban kitab Deuteronomy pidai ban le dot ya baroh pimla ban chu shim tang shi khot nang tale kata ga de gorkom translate ke ba kata gorkom translate bang adai ban sumar tang ya gani ke wei ke hukum kelet yikini ki ke baroh kadai gorkom translate ke ba bakla palat ya ke Bible ladang ni ong bangi dai ban shubo lada Jisu wan pa scam ka nga kajing kli bun kong ngani kam scam nadu bom Moses ai ka to kam scam mo kala scam lupa nadu bom Moses ai ka scam thi undon malak ban ki ka uba pen ki ka udah ban yap da ar ni lai hut gezaki uno uba pen ki ya ka Uriab da arne lain uski. Kemud kalau scam lepa por jong Moses. Undan kamu Jisu unwan ban open scam ka. Kalau scam lepa. Himlah menong kalau kasen jor jisha te Jisu wan ban pen scam ka. Wan ban sil ban ai ka sebut. Pe. Moses lo IPM kata ngawan ni ka ban sil kanong le ek bo Moses le. Upolong kum ni lada ka hok ka long do hukum ukris uyap le no Hello. Haga siti jong ujenong Galatia Ukren ni kita baru Ukren kum de ban kren. Uong halmong wa arfat arhuwe. Ngampen le no ge jing ai ayu play bala daga hok ka jia daga hukum. La daga hok ka wan daga jing le ga hukum. Ukris ui layap le no baru kren yekini ge jo sti no rom no ba kono ga ba la ge khot ba arfo upol ong kum ni ong namar kata daga jingle jong hukum omchon penkesan ga wero ko do hakmat ju namar daka hukum long ga jingti bi ga pop kot ar huwe hare manta ya ho ble la penpao
khlem ka jingle jong hukum bala seki ka de kinon tulpa bad de ki adakan hukum bad de kinon tulpa khot arau pra namar kata ngi penkutnya ba omshor penkesan yo bru bala penkesan yo bru tang de ka jingle khlem ka tang de ka jingle khlem ka jingle nyong ka hukum ladapi ong bo Jisu wan ban PYNSKHEM ya ka hukum kamut ka persya ya ka jingai jong Paul ka persya ya ka jingai jong ka testament ba thamai bro goe dan ka man PYNSKHEM ka uwan ni gawan pendep ya ka ba ko ong na pinong no pe police ya de khot ba khat phra to man police khot khat phra Matthews san khat phra namar nga ong api ngan police ka Bible kasi bahkan syai alright Naba shisha ngong api haban dalai no ka beneng bat ka kendo kat iwei idak rit lani iwei ibakun kendiat nago hukum inom lek no setiatat anda on pendep ya baroh tak andal on pendep ya baroh hagat ukhlem ong pat tak andal PYNSKHEM ya ka baroh no ngam kwa ban kren ngam ko ban kren tokmet you know repetitive nem unong translate di Bible kasi nga ka jing unong translate ya ga Bible ya ga testament I mean ya ga git khot ya ga gospel jo Matthias ude Reverend Thomas Jones de pareng Barwan ban ahangi ya ki dak tho jangi ABKD ANH JKLMNHOPRSTUWY wan ban ai gini dak jing tho bat la khodi ukpa jongki dak tho jongi udu pareng baru upan kala ya gani haga spasnem ka ba khat phra kani ga de spasnem ka ba arpuai ni imamata spasnem ka arpuai so haga spasnem ka ba khat phra u translate ya gani upan kala ya gani ktien haga spasem gaba khatra haga sem gaba khatra spa software la ngam bakla u translate ye gane but udah pare ba translate ngam tip la pe banyak bhatrai ge ktin ye do ktin kamut ayu PLEROO u khlam pe bhai ge do ktin PLEROO lene PLEROO ngam deu scholar ngam tip an kenok ukhlem pe banyak bhai ta da us ong PYNSKHEM tang bala da people it khot ba khat phra ong kumne haban na lek ke beneng bat ka khndo kat iwero idak ibarit haga hukum inom lek no satya tat hado tat enda la pendep yeka ula translate pat mentala pendep so ge bang murong gene kat khot ga ba khat nyo la bata yeka da khot ga ba khat phra Kebenaran kan mulai nak tak ada bala pendek. Nak jingkli jenga kada gini. Pitip nem ka bo Jisu uan manle. Uan ye omban penduk ye hukum, omban pendam ye ka, om ye ban penjot ye ka, om ye ban pendam ye no thulpa. Uan ye ban pendep ye ki. Ka jingkli kada gini. U Jisu ula pendep ne em. Kai ka kam ju. Kai bale uan sini. Uan ye ban pendep haji Isha. Ula dep pendep ne em. Ka jingkli. Hello, ula dep pendep ne em. Ho ula dep pendep. Oh, Jisu ông ngomong tak ka benar kan omlek ka khndo kan omlek no tat ndala pendep ya baroh ka jing tho ke ba ka hukum ka ong ka jingli ni ula ada pendep nem ho ula ada ma ula ada pendep ikini Mdewan PYNSKHEM so bangin yai ne hakini bat bangin le ya baroh itu bala record haga kitab Exodus Leviticus jingkeng bat Deuteronomy uwan ni ban pendep ya baroh ke betok haga jing tok jo Moses bar jing tok jing no tulpa ki ba kren shaphang jo ke ba Moses kren shaphang jo ke ba gino tulpa ki kren shaphang jo ka hukum ba gino tulpa ki kren shaphang jong Chris ba kadai uban yap hadin ke taun sumipat kata kadai ka jing ong jong kino tulpa kata kadai ka jing ong jong hukum hello
Kajing ong jong hukum kam dai bangin ya sumar sngi kam ong yangi bangin ya rakhi gis yam kam o yangi bangin a yo blang yang musi kam o yangi bangin kam o yangi ro bangin ai ga wei na ga bashipo wat na ga ta ga dai ga subject ka ba ngadai ban kren ga wei ga sngi ngam la ban chu kren yikini ngan ong lepai pingini kene ga dai ji kai ga bijrong ngala ban ne hang ne ga tayo hare ngakwa ban kren lengkot ngakwa ban kren lengkot Haduk kata-kata, rengam tip kat no minit kan point. Kaba ki hukum go ong kaba ki notol pagi kren kedai ba kedai shaphang kris ba kedai ban ya. Kedai bu ya ban pendep ya baroh ki jing tho ki bala tho. So ba Jisu mi pat kai ga ba ule ushim ye na jing tho baroh. Naga gos la pule yo Lukas no bar saut kot ba Arbusan ke ongkum ni. Odkot apunnya. Jisu la sedang teno Moses bat nak kena tul pa baro. Udah bataj ki nak kejing tok baro mun nak testament berim nak kejing tok baro ke tau ya testament berim jong ki ke kitab jong ki prophet baro bat kum joro kejing tok jong Moses. So Jisu ula sedang no Moses bat nak kena tul pa baro udah keren Jepang jong nak kejing tok baro udah ya ukret ya udah batai nak kejing tok baro ki ba kren shaphang jong so ke ba kinong tulpa ke Moses ukren ke shaphang kris ke ba kinong tulpa kren shaphang kris ba kadai ban yap shu hadin gata so mi pan na ke ba yap kene ke ba kinong tulpa ke kren kene ke ba Moses ukren mai la dangin yo I kine ngi long ki ba mat la mat pe so la da people come shirum nama Jisu la ada pendep ya ka. Jisu la ada pendep. Kenapa ni kawan PYNSKHEM? Bangin le biang ni gitu ke baroh Moses. No, uwan ni kawan pendep ya baroh kiba ka ong. Shaphang jong u. So keren shaphang jong u ke bau ni deban. Ke bau deban le. So la ada pendep. But hangat kot ke ba to syubuk ngan kelibhi mentah syubuk. Syubuk mentah la da pi ong em kampat kot ngide urjisuan ni ban PYNSKHEM meka so ngide ban ne hagane hukum syubu menta la tapi ong ngide ban sumar ujisu kren ni lede khot bar arboe haba pule ba bol pule ban ya amde tang sit khot nang ta batai pule ba thoroughly pule ba bar khoi nang ta sapek umur yu umur kum ni amin khot ka arpo sorry khot arpo ong la da ka hok jong pi la ba si sang ong pi Lada gahok jong pi kam tam ni ke jong ginong thok pat ki parisi phimla da sisha ban le rung jing hima ki bane na ke jingkli jing aga dei pi gane lada nam la jo pi ki ong ni dei ban sumor yo ko hukum boro gawe lada pi ong gumta ki bri ke sumare hukum khlem jing rem wala do Jisu wan ong ki phimle ego hukum aji sha pi phimle ego hukum i war ke ban pan ya nga ba Petros ong haga kitab ame haga kam jong pistol ong ngiro dalade ngi kijiu ngimla heban le go hukum Petros bodo jiu baru ong ngimla ban le go hukum Jisu ru kren ji jiu ong pipium la ban le go hukum pishu ong ba pila ban le go hukum api ong nga ngatoran ma syukran be ngam kren be kono go bakat kono go ba nan pule kono go san jong kitab jong gospel jong Yohanes kadkot ke ba Alright, kot besapusan, ano. Okay. Sorry, namar ka ngan ngahapan. Namar kam deh ga kot ka mau benong, so ladang awat kaslem. Hari pitim nam Jisu wan berong ki. Pisi sapim la ban le. Kejingwat japi ban penjat dengan kedai kedaw pipim la ban sumar hukum now upol ong ba upol kam usno serong bo ongang ada beri bala ban le hukum boro re sapa lada upol de we bala ban le baru Jisu de we bala ban le ki don ki juge parisi ki bas ngo ba ki de ki bala ban le re Jisu ong ini tin ong lada ka hok jongpi kam tam ye ke jongki parisi ki parisi de ki beri ki bala ban le ye hukum palat ban ye pi ki gentle palat ban ye pi sene jepo rikasi
palat ban yo no khasi ki Pharisi ki lak ban le palat ban yapi. So namata jong le si don pi jong pi bong kadai ngi ban nomor Jisu wan ban PYNSKHEM ka so ngi de ban le ka khubor ba snu chapi ka habo Jisu ong pi shu ya le teng namar pimpat tam yo Pharisi. So le da pimpat tam yo Pharisi pim yo ban rung na hima ki bene. Ka hok jong pi kam tam mi jong thok bari Pharisi. Le da kam tam ye ga jong ki Pharisi pim yo ban rung chbene. Kan nong pren jo pi ke benut ban ong pila tam ni Pharisi. To to rakti to ngam yo i pi syura la ga to. Pi bodon na yeng jo pi ba pi pe pi ong ngato ngal tam yo Pharisi. No. Pi arsap la da pira. Na ba piti pimla. So namar la da pimla ban tam yo Pharisi. Pimla ban yo rung sing hima gi beneng. So, stop trying. Pimla. Kajing temu baru jus. Okay. Lada ngap peteng kandang jerong. Nganong kuat orang peteng jerong. Jisu baru wan berong. Baroh. Pintam yang Pharisi. Ki Pharisi. So, lada pintam kemur kadang kubor ke sini kadang. Ngerti jing. Bangin surrender banong. Yang biayir ka de. Kamu tu lek atu. Wei to itet em kam Jisu. Wom ye. Bangim la ban tam palat ban Pharisi na gata dang don kam Jisu. Na don ki bru ki bong ho ngi don kam Jisu ba kumjoro ni le si tom ban le ye ko. No kam de kum ta ban le ko hukum. No kam de kum ta. Phim de ban translate ba kla ga Bible. Na mar la ga hok long de hukum. Ukrus yap la na phim la ban khle artli ho Jisu ro ba ko hukum ro. No ka hok ka ba de hukum ga de serdop je ka serdep jot. Takmar blai. Kahok kepada ke hukum upol ongkum ni pilahap no kris pi ki bakwa ban kesan de hukum. So le pi ong Jisu ro san pau ke hukum san pau kata ga de jing iben ya ke jing le jong kris. Either ukris de ban long chispa le ne ke hukum ga de ban long chispa pimla ban Jisu san pau ke jing le na ke hukum san pau. Ka jing le san pau ke de ke jing iben ya ke jingle jong kres ya ke jing PYNDEP jong u ya ke ega baki nong tho bat ka hukum ki kren shaphang jong ke sanpo Jisu sanpo ke jingle ke de ke jing nyau ben ya ke jingle jong Jisu kres. So ngam syang lawan ya ke ban PYNDAM ya ke hukum hare ngawan ya ke ban PYNDEP nice pule babel ngam syang lawan ya ke ban PYNDAM hukum nata kelet ya ke prophet. No. Kedepan pulih babel kumpa kolong ngam syam lawan ni ban PYNDAM ni ka hukum bat kino tolpa ngakhlawan ni ban PYNDAM ni ka hare ngawan ni ban PYNDEP ya ka. So Jisu lawan baru PYNDEP ya ka. PYNDEP ya ka balai namar ba kahok jing kam tam ni jong nong thok Pharisi udon kam ban wan mo ban PYNDEP ya ka. Bat habau PYNDEP ya ka hok uno do bangai Jisu Kristus 6% ni kelalong ki bahok babel ka ong Paul ong kumne ar karen long basan kot arwe la pelong pop yu khna mon pelong ngi ka hok bulai nai kle jak tung bat gato gajing le jangi na kle jak tung bat itai i hok jangi kade ke serdap jor khmaru bulai kade ka dong kade ka syndrome ka kum ong Paul ka hok jang pi baro kade ka syndrome hakmar bulai. So Jisu de ban yang chispa apo chispa de mu bat apa pi ai burom pim de ban ong ai burom Jisu san pho burom san pho person ye mega burom. So san pho person yang aro namar bangalap trebha hallelujah sandala basala stop it hypocrite sange arsap pimla pidon kam yo kris batang uhi sis abrom yu sis 4%. Amen.